ki ba heh ki ba wan. Thapki, thapki, thapki. Ner, ner, lama, thapki, thapki. Thap, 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 thap. Every single lady, हर महीने, हर महिलाओं को जो BPL family से आते हैं, हर महीने उनको 3000 रुपए उनके अकाउंट में जाएगा। This is his promise to all the mothers and sisters over here. All the children here who are girls, उनकी शिक्षा के लिए कांग्रेस पार्टी का ये आश्वासन है, ये दावा है कि जब हमारी सरकार आएगी तो KG से लेके PG तक हर बच्ची को मुफ्त में शिक्षा मिलेगा। Free education for the girls. That is what Congress is bringing. लकड़ी पे खाना बनता है, क्योंकि आपका गैस का सिलेंडर 1200-1500 रुपए का, 1500 का। और तेज बताओ ताकि दिल्ली का प्रधानमंत्री जो सोया वो जाग जाए, उसे पता लगे 1500 का महंगा है या सस्ता है। महंगा है या सस्ता है? क्या है बताओ, तेज बोलो। महंगा है, लेकिन प्रधानमंत्री कहते हैं 1500 का सिलेंडर सस्ता है। बैंक खाते में पैसा आ रहा है दिल्ली से, शिलोंग से पैसा आ रहा है बैंक में? बताओ, आपके बैंक में आ रहा है युवाओं को बेरोजगारी भत्ता? बताओ, किसको मिल रहा है 2000 रुपए हर महीने? कुछ भी नहीं मिला। शिलोंग की भ्रष्ट सरकार, दिल्ली की भ्रष्ट सरकार, बड़ा बड़ा विज्ञापन कि सबके बैंक में पैसा आ रहा है, सब खुश हैं। झूठ बोल रहे हैं? बोलिए। इन सबको भगाइए अब यहां से। आपके बीच का नेता है विल्सन पाला जी, ताकत दीजिए उन्हें। कांग्रेस पार्टी और हमारे नेता विल्सन पाला जी के पीछे ताकत बनकर खड़े हो। ये भविष्य है, ये फ्यूचर है आपका। Kane ka light u stad u generator. Nalor ba suba u lait i, sa u sui kaba pdiang, sa u sui kaba generator. Mut ka naduh i nang duh shuh shuh. Ïaleh kamte, ni ba ïaleh, ka jingem kam light jong i to da palat, da poi ka 650 megawatt. Hynrei ka jingpynmih jong i, duh 350. I ong la poi hi bor, kam ïoh phi u man ka Kupli, kam ïoh phi u man ka Lechka. Bun ki wah chi i chini, ïoh pynman ring light ni kini ki wah. Nalor wa u ïoh ki trai shnong ïoh kam ïoh jam, nalor wa man ka ïohsuk ka thong ka thaw, nalor wa u ïoh light i. Shibun ki jingïarap ïoh ki khon ki kti jong i. Ka lawei ki khon ki kti jong i. Kane to ka jingmut ka vision, di mynta kane ka jingkreh kam ka jong i, kane to ka vision, ka ka Congress ka mut ka. Ite kyrpad jur ïa phi kam ki trai shnong, kyrpad jur ïa phi ki man bei ki man pa. Sngewbha pyrkhat wa ka ri ka jaitbru ka jong i. Em kam ki leader ki wa kreh, em kam ki leader ki lam i. La ha ka niam em kam ki leader ki wa kreh hok. La ha shnong ha thaw em kam ki leader wa kreh hok. La ha ka politics u sna aiñ em kam ki leader ki wa kreh hok. Sngewbha ïarap pyrkhat ba ka Congress ka wan kane i da biang ba ki bru ki leader ki candidate ki u pher u pher. Nga kam u candidate jong phi, nga ready u e ka Delhi, u wan pait, u wan sli, u wan ïarap, u wan u pyntoh pyntne kane ka constituency. Lada phi e phi nga ka lad, sngewbha bha ïa jong ki khon ki kti jong phi.